Sa sisin pat nga ay kublay fi baro ki bejus ngap. Ya gani ke jing hikai ka bang kren mana ke por bat minta ke sengiru ngan peteng biang man hikai gani ke jing hikai ka bang ay kerteng ika shano pidon minta. Hoit ngala kren adu kumbalai teli ki pat jong gani ke jing hikai ya ki bang kwa ifi minta ke sengi ba fenda sengut ho ba haba fi sngap namar ngan hikai minta ke sengi ka wepat ke benta. Kabadon kam shushu alor jong kani kitian. Kabau blay ukliyo Adam. Fi u Adam u represent nani u yang. Nakabenta jongi baro. Barabau blay ukliyo Adam kamot ke jingkali ke jong blay ke kta lang yang ngiru. Bat nganom syong tanga ketu ke jaka kabau Adam u lepom. Reha bau blay ukliyo Adam. Kabamot u blay udan shibon ke jingkali. Kabahaba ukliyo Adam. Kabaningkong ukliyo Adam. Syai medan namar umdan syu ag jaka ka bau blay u wat yu bat nang tade ndau kli syai adam medan umdan syu ag presence ke jong blay ala dep kren ni kata bat ngakwa ngan ong ifi u blay u kwa ya ngaba de fi banginum buri iradi naka jingdor kat ke jong blay banginum pen naka jingdap jong ke jingdor kat ke jong try bat bangidai ban numri iradi ha ke eru namar u adam ke im kiri ila dia pedeng jong ki diang nang tade ki tap ila dia de ki sla jong ding dembor ya ka bangala dep kren bat ngakwa ngan pen kan mau ifi menagi sngi ba ngala kren ru ifi ya ka jaka ka bo blay ukwa ingi bangi de bandan tenganum ong shu e ka taan re mentagi sngi ngakwa ngan hikai shu ifi naka wepat ka liang ha ka jingi dei bat ka ni ka ju hi ka heading na ni ka kerteng jong ni ka jingkren kabanga kren na ka tu ka jingkali ka jong blay ka bo blay wang Adam Shanumedan kabamot u blay ukwa yangi biang man ta ka singi bangin kali syahaganu ka jaka ngidon bat ngala kren ne fi ya ka position na ni ka jaka yang jingi hangnung ngidon man ta ka singi bat hagani ka jingi kai jonga ka voice ka bishispa nyopuar hagani ka part 4 ka bangan kren fi ngan beteng biang ni ka ju kabang akwa ngan kren mentag step kadai ya kabangan ai shipi ya kani ke jingkren kadai shapang ka jaka yang lani ke position bangi ong ha ka jaka ka bangi yang sngapa kabangan kren mentag sngi kadai ha ka no ke position fidon ha ka jing shakri yo play namala da fi sngot kho ya kani kan ya rap fi ba fintip ba u play larangan keren ni gani kadai ka don kam tam kadai ka bang akwa ru ba ngan hikai fi ba fidevin sngot ho ba nginum shu shakri klumari o blay nginum shu ya kita mau pina pulin na gani giktin ke jong blay kum ke jing lamprang dan ke brio ke bamla ban sngot ho i wat tangi gani ke lenang ru tangan pen shai fi kendia ngan pulin na ke lenang ke benyau na ka de khat ka ba arfu way du de khat ka ba arfu lai jong ke gospel ke jong Matthias dan ki beriu ki bam sung thu wat tang ye gani temen ta singan sedang nang ne bangan hi kai fi ye ke position na ne ye ke jaka kum no ngi shakri yo play hang no pidan ke jaka haba bi shakri yo play ngan pen ye ke ta tang ini pulien o Matthias ke nang ko be nyau ko khat bar fu we do khat ar fu lai ka ong kum ne om ubriu baro u ba nga atrai u banyo le japo ge hima gi beneng Andrei utaken ubale ya ka man ka jong kupa jonga uba beneng. Shibun kini ong hanga hagita gisni atrai ngim shim la yalap ya ka kiteng ge jame ngim shim la be no iki ksuit ha ka kiteng ge jame ngim shim la le shibun gi kamba ru ha ka kiteng ge jame. Sngap hau jisu ong anda kumta ti ngaru ngan ong persya yaki ngam jula itho ya pi kelet no na nga pi ki bajutrai baman fi la da fi puli bahaya gani kan pen kelumari fi la da fim sut kho ya ga jingmot tan rai jongka fi ga banin kong shua ni jisu ang ya gini kitin om baro ki ba ong nga atrai ki banyo le gi ma blay kam de tam bi shu khat atrai bi banyo le gi ma blay kani ga kran ya ga rukom shakri blay kam kran e fi na mar hangtai upol ong le shiti shi no rom no bi shi po ong ununu ba khat kan pat ya ga kiteng ga jo trai tan pen em
Fi ta lada phim so tho ba kan yetung kho le si bat ke tien ke joblay na mar ke tien joblay kam yetung kho paramaka. De enige te gedaan gewoon vind so tho kan ik op ong op so pol. Ha ke shidi shi nong room ke krani ke brio ke pop ke brio ke pai so blay. Heb ik gehad ik ketting ke jong try wat ha ke last minute jong ke jing im jonki. Heb ik gehad ik ketting ke jong try ke bible ko ngan pen emiki heb ik gehad de not baro. En ik niet gewoon Jezus om kita barok di boong nga atrai benyolet ki mau blay ukren ya ke jing shakri blay ukren ki brio ki bala tip you try ki be shakri you blay ki be lap ki be hikai ki be le ki kamba ki ba kren ya ke kertien ke jong blay ukren ki tu ki bala yo bor ban yalap ya ke kertien ke jong blay ki bala yo bor ki ban le ki kamba ki bala yo bor ban beksoy Kani ketien ang ni bin singot ho dan ki brio ki betieng ru ni ba kim not ban yalap kim not ban duai begini bor ban bek so kim not ba kim tre ban le ki kamba ki do ang ba ujisu ang kini ber khal kim dai nga kwa ngana pi wali baklai kata kani ukraini ki brio ki bola khat ki brio ki bola ai bor ki bikin ne ki kamba ya ki wele le ki beklem yo bor ki wele klem kren ka klem rong so agni na mar ka tali le ki jing sikri ki bo ble tang nyau ru nyau Hari ukuran kerpang nak mta gini ki bula aibor gini ki bala shakri nak ta kada wal isu snot ho baklai ki tin ki jong play kani ka bangan pen ifi mta ki singi dai ya ki brio ki bo play la aibor ki brio ki be lap ki brio ki be ki lang man ki kamba ki be yo i ki kamba ki jong play ki be yo i ki jing ki suot ki pet aba ki duai ki keteng ki dong jisu fi lapin mo dur ba jisu ang ni wang ana kum ta ngarungan ong api persha ngam jula itu ipi ki dai no na ngapi ki be jutrai boman fi waling mot ba ujiso bukran ni gane ba long tekum ni na khwa ba pen shai fi kane ukran ni gibriu be shakri ublay ki be yalap ke kuten ke jotra ongi ki fi ki betray baman kane gane ke kien ke si ba la translate ka da ka ba bakla la bi pulia ke kien english ko ujiso ang yigini ki kien ngam jula itu ipi kele no na nga wang kum ni ke kien parang you who are lawlessness You worker of lawlessness, piki nong tray, kiba klem dan ke jing snot ho pim dan aga divine order ke jong play, filong lawlessness pim dan an pim dan haba ong lawlessness kemut kiba tray klumar. Kiba siya lap lemir su la yo bor tama su le klumar su kren klumar su ya klem kongo klem dan nong yalam klem dan snot ho ya ke position bagi shakri blay badene ke kadang ngwa ngang fi pimla banong bangala back story bangala yalap bangala le ki kamba kadang you try bo blay unsu penrung fi shi hima blay bin sio e ke baino jisu angne hagne ktin ke sik ang phi ke bitray baman wali shim gumta kani hag ktin english kang phi ke betray klem dan ke rukam ke bo blay ula dabu na ktin ke jong blay lawlessness kibam dan setia ketagaan walin mut bo blay bu biang ni begini yang bagi hukum rai am ubu ang ni bagi dai ban trai kat kum ke jing bo bet ke jong blay fi ndang pen shai fi men ke sngi ne pen shai ba fi ida pi puli ne ujisu ule ne blay ang lawlessness Namar ujisu udale hadukat ni ke jing shakri blay but ke position ke banga kwa ngan keren men ke sngi Haga jingi day baga jing shakri yo play. Kabaning kong kabangan puli fi day nag shiti shiki apasas kalanang ko basaw. Hang ningan patay fi nga taray manumlangan pendap dot iga ni mentag sin ray nganda pen fi. Ngap uong kumne. Fi ida pi puli shiti shiki apasas kalanang ko basaw. Ka kren iga jing shakri ga jong Jesus Christ. Ngap ha ngan pen fi uong. Uong agad khat bapra. Na margata uong. Min ba ula kiyo shijrong, ula yalam marao, yu jing lang marao, but ula ay, yu jing ay ha kipriyo. Tika ni ba ula kiyo kalong ayutang ba ula wani har rushuwa shiki jaka gi ba khampo jang ki khandaw. Tiyo tau ba la wani har ula tau ju ula kiyo ru kham shijrong yaki penang baro ba unyo pendap eki baro. Fiyo jisu aba wan shikani ga pertay, ulet sebeneng uan sigi jaka ke bekhampo jong ke kendau lesing amlangan kren not digane ge pon rai nga khwangan chupen shai pi shikentien ba pindup shai kani ke kren yu Jesus Christ ubalang try jingi ubala ayu men sem khoy ubala ayengi ye ke jing ay ge jo ubala wan shigni ke kendau ka badul kong utau uba manamal ula kiyo shijram kamot ula let sebeneng ula yalam brau ye ke jing lang brau
Kaya kita ke jinglang merau ke kuang ani tui pi gitu bar kot kita na ke testament ke berim wat gitu ke riu kot jong try kita na ke jinglang merau jong gitu ke jing syate ha gitu ke jinglang ke hukum ke jinglang ke berim bar kot ben nga kwang anong fi ke ni ke por haba ka bible ke kren jepang kita ke captivity kita ke jinglang merau ke kren jepang gitu ke riu kot bar kot ki bedan na po ke hukum ha kita ke testament ke berim ki klempat mat yo Jesus Christ na kita ke dau ki don kamban yo ke jing map e lembau Jesus Christ namar u Jesus ang ka do ba ka snam ka namle chi hima ka jong play wa ngau palang ka lenti ke jing em ka jing si sham dan bala barwan chu pa tang dangan ka dau baro gitu ki riu khoi ki bedan ka testament berim ki don ka jing lang brau ha ka ba ki klempat la ban yo le shepneng na ka dau Jesus wan ya ka ban yu ka babil ko ang utaw pala wan hiar ulo utaw ju bala ki kham chrong e shabaro ba unyo pandab ki ke baro pi pulir khat ba khandai ko ang utika ni ba ula ki ko lang ayu tang ba wan hiar shwa chi ki ba khampo jong ka khandau ka ba mot wan chi ni ka pertain da ula yap ka ding pna po ki lais ni ula chi ki ba khampo jong ka khandau ka mot ula chi ki tu ki benta shi ka bindi shi du jak ula yalap ka gospel ba na ta ula ben yalam no ay ka bar khat ki briu khoi ki badana ka jinglang marau job no iki bar khat ba plat do iki ba ki ni ma ki jing pnem la ba Jesus Christ ba ngani tu ipi nda ula dep bar khat ka bible ko ula kum no utaw bula wan hiar ula utaw ju bula kiu kham jrong e ki beneng ka ba mot ukiu no she beneng na du lum ju ki alep ba da dina ta wan ra yu men sim khoi ba nda wan ra mde tambu ayu men sim khoi singa ba wan ra ban pendap iki bro ule kum no wan ai yegini gi santli ki jing shekri takadao la da fi bat bai tu ke gospel ke jong Matthias kalau nang ko nyau khat bar pulai bu au pigi no tre ko baman kadao de bedan shibu nang ni sngi gi be shekri u play gi be lap gi be let ya lap ki bam sno tho ye gene bau jisu da wan da yap da khen da kotit da let je du jok da let lang da polite no gi ge jinglang bra baro bat nga kwang ani tu pi da yalam no gi ge jinglang bra man polite no gi ge riu khoi baro bakin yo mat gi ge jing pnem ko balang bau jisu Christ bat ne tanga ta ba uda wan ban siu da dor ga barem ban wan ai ban pen biang ha ga met ga jo ga ban ga balang shi da lo ha ga ne ga putei ba ga jing shakri play ga de ban don kini but the people ni kitien ke chong play ko but ula tung ye ki wei ban nong ki apostle ye ki wei ki nong itu lupa ye ki wei ki nong ye lap nganong ong nong itu khana na mam judan nong itu khana re ye ki wei ki nong ye lap but ye ki wei ki nong sharai ke mut ki pastors but ye ki wei pat ki nong hi kai ban le yu ye ka ban penjanai gri kho ki jing sekritien play ye ka ban te ye met ke jong kristan dak ni poi baro she ke jing lang ko wei ke jong ke jing et be ke jong ke jing tip yu kho no play hado ke jing lang rang ba ba ke jing tau ke nyang ke jing da bu kris fi de people ke ne ke mot u play u da bu apo jong ke jing shekri play haga balang skaba ye ke ne ke jing shekri ye ke ne ke santali ke jing shekri ke bi khat ki fivefold ministry gift lani kita ki santali ki jing shakri ki bo bleu da ai da ka bo da wan jing ni perteu da hiar chidu chipo ka khandau u da kiyo shi jrong ba wan ai ki jing ai ki brio u da pendap ki ek baro da ki santali ki jing shakri ba dai na ka dang khwang na fi dan brio shi lek lab shi yat nu mar su klem dan la po ka no ka jing ta ka jing ka covering ka jong ka jing shakri play ka shisha ye ki bo bleu da thong ba dai na ka daw bo bleu ku liu adam shino medan ka ba mot ka pushon ayudan Adam. But kabang keren mata kedai kepusan kabang kuangan keren yang kepusan dengan syakri play. Kepusan kabang syakri play mata kamu dia mesti syakri na mergum to. Fina pulia ke bakhat sao jong nang ko sao ang bakum tangi nom lang suki kina e ke bala penchat genting bal bala rong no keleng de kel air ke jingi kai bro de ke but shalai ke priu de ke jingi sentie ka bakum ke but sne ke jingi kai bakla kwa setia bangin syat ngin syat penchat genting ba piu iki priu mentang lek keleng kim tre bandan bano kim tre syat sy dan prakhna am to sy mare seneng sy mare jelum sy shakri sy sngo bang sy sngo ko makadai ndrei fitim ne kat kum ke ni ke tin ke jong play u jisu uda wan na do beneng udah wan ra igini ki santali ki jing shikri ba ublay udah tung ki brio ki bedana gini ki office ki bakin jaman sim bakin kelalong ki apostle bakin kelalong ki prophet bakin kelalong ki nong yalap bakin kelalong ki nong
kinong sharai la ni pastors bakin kalalong kinong hikai kini ki santali ki jing shakri ki bo ai ki bo jisu da ai baki brio ki te bandana go position go biang bagi don bat kini ki jing shakri ka ba mot menta ki skipi de vintip pidon ne ema go position go bo bleu da ai fi ba pinong ki pastors ba pinong ki nong hikai ba pidon ki apostle le shu kam klumar da de ki apostle ki ba klem dan ki dak jong ki apostle ba klem dan ki jing ai ki jong tu pa fi ngam dan pol ngani kai lo ini ki fivefold ministry gift harga bang keren menta ki ski kedai salansar ya ki bangai ba pinum shu shakri klumar yo blay namar blay kwa bangin shu shakri klumar u ong pi ki nong trai ki ba boman kamot ki nong trai ki belong lawlessness ki bam dan setia ka ta rukom trai ka ba day ki bam dan ga jaka ka ba blay ula bo iki Ketaka dia mga kuangan na ifi what net shakri klem the snow to ban shumare klumar binum klem da na jaka jong ki brio jong blagi bela ya de bon snem ki bala dana po jing shakri ki ba dana ga office ka bo bleu da ai ki ba mala do bleu ai ki brio ki dong ki apostle ki dong ki dak jong ki apostle ki ai ki brio ki dong ki prophet ki dong ki dak jong ki prophet ki ba la do bleu ai ki brio ki de ki evangelist bleu da ai ki dak science ki ba proof ki de ki evangelist nang tade lo ai ki pastor bagi de tip bagi de ki pastor ki bedan ke jing ai ki nang kai ki gift bagi la bani kai ndai tu bi shilet klan shi lap shi duai ki priu shi le song shit nga kwa nga ngam pen ram me fin re de file ki tu bro bi de vindana po ki priu ki be shekri duai fi de vindana po ni ki covering dong ni ki santale ki jing shekri ye ki bo play uda kwa ye ki ba fila ba pin ya ha ngim strength ngam kim me tam om ba bar kha ki ben don dot hang ta andre ka ba ngakren ke dei la da filet ke le fila pile ke ru tip ile de bat no fi don bat ki no ki preu fi associate bat ki no ki preu fi don po covering ki jang ki knang ba finum shumare lember ba pi devin tip e go position jang jing shekil play namar hagini gisngi ngi klumar palat namo setan rupun klumar pun kelumar da eda gajing shakri blai yak gajing shakri blai mare lemmer na jagi ke ege be pimla balai ai namar ublai urathung ege ni office but ukwa ege bangai baro begindana go position jong gajing shakri blai but ta gajing shakri blai gade babindana po jong ka jaka kabadan kini ki santali gajing shakri khnang babila bania chikman ban shakri utrai ta gade ge banin ko kabaar ka bangakwa ngan keren madagsi ngapa ka position jo gajing shakri blai ga banga kwa ngan keren ma daga sni gidai ngan puli tang kandiat nang ne naga shiti shigi nang rom kala nang ko khat ar tangi ne puli naga khat ka basaw sngap u ong kumne ka bedin ko nga keren itu gi santali gi jing shakri anu position fidan bi shakri blai kanang bahag daga sni ga khat do binom shula ba ngala yalap ngala bek soit ngala le kamba re u ong pigi no tregi bo baman ko bamat pigi no tregi bo tregi lumar di bamdan setia ga jaka ga bedai to kawai gaba hangni gaba nga sung tho kadai ka jing shakri gaba dana ga met ka jong turai ka tai gaba ning kong gaba nga kran kadai badana gi santali gi jing shakri are ga ni pat kawai gi jing shakri kadai gaba dana ga met ka jong turai pia ban sung tho i ga met ka jong turai aga no no position fidan fi na ta dawo i kai ni gi jing kai ka bang ong shanu fidan men ta mat u play wat ingi unu mal wat ingi bi shi trailer mer shi mare ka cha pa em unon wat ngi dan ne ma po ngani gi jing shikri ga bo bleu lawan ai igi ni santali gi jing shikri bar ka baar bleu la thungi ha ga met gi jo bar bo bleu la thunga ga met gi jo ngan pin in fin ga tin gi jo play wong ne sti shi no rom no khat ar ga sa wong namar kat kumba ha ka wi ga met ngi dan shibun gi khat henry kita gi khat baro ki medan ga ju ka jing kam kumju mangi lang ilang shibun ngi lang ka wi ga met au chris but wipe away ki along ki khat jong ki parlok hi te bangidan ki jing ai be pher ke bukum ki jing ai ai ye ka bala samangi la ka long ki jing thulupa tungi ni thulupa ka ba shong ka jing thau jong ki jing ai la ka long ki jing shekri tungi minat aga ka jing shekri la ka long ba hikai tu minat aga ka jing hikai la ni taw ba sneng tu minat aga ka jing sneng la ni taw ba yasam tu le kum ta daga jing ai ka lo sngur la ni taw ba sin shar tu le kum ta daga jing le minat utaw ba la isnai tu le kum ta daga jing kemen fi nga kren ni badan kama pin snot ho ba ka position de jing shekri blairu vi de vin tip na ga ni ga bible ba play kwa palat yang aba de film de sngi ba ngi de vin tip ro ye ga position de jing shekri blai
na mala ka Bible ki ong ngilong ki khat jang gamet mo fi ong bang idan ki khat jang gamet ngili bana tipru haga benta ayu ngidan mam de ben su ong baro ngin su le lo di juk kam baro ngin si le klumar tangin si ya mangin si shekri nga khwa nga nong pi ni ga pol kat kum la ni ga tin ga jong play wam su pol u kren shai ngini singap kan pule fin ka siti ga benin kong ki karin ko nong ga khat a uang ke khat bakar nomor kumba ka met ka long ka wei pen man ka dan sibun ki khat re ta ki khat baro ki dong kilong ki jong ka ta ka met haba kilong sibun kilong ka wei ka met kum ju ru kris da pipuli dekat bakat sawang namar kata ka met kamlong tang si dekat resibun lana ka kejat kan ong na bag ngamlong ka keti ngamdei ka met om kata ngamdei ka jong ka met bala da ka skor ka ong ngamlong ka jong ka khamat ngamdei ka met om na kata kamdei ka jong ka met lana kata ka met barok ka long tang ka khamat hang no ka long ka basngau lana barok ka long tang ka basngau hang no ka ka ba iyo re mentau bleu la bu bet ikit khat jong ka wei pu ka wei hak naki na ka met kat kumba ulas ngo ba hi fi kata ka di ka ketien ka bang kwa ngan krani fi barok khat ki ba yo sngo ni ka jingi kai nga kwa ba u blain da one eye bainong ingi la da u eye bainong u kwa ban tip ka e ka ba u khat fi fi de fin le fi de na ka ta daw la da fi de ka khman wali kwa ban kini u vi long ka skor la da fi de ka skor wali kwa ban kini u vi long ka shintur la da fi long ka shintur wali kini ba bin long ka khti ba bin long ka kjal but la da u play boy fi long klong sna wali kini u bin long ki lungs nga khwa ka nong fi ni ko por ma kat kum ka ktien ko jo blai ka kren ba ni dona ka met u kle jingi de chris bar khat ni de ka met ko jo try nga khwa bin skol tho ni ka body concept bagi ong ka ta ka nong rem jo ka jingi kai ka belong ha ka jingi de bar ka met ko jo try ba balai udo ong bang kanom long ka jingi prat na peden jongka kamot kanom mi ka jingi nia ka jingi kni ka jingi pat ya prang ta balai ka mi ka jingi pat ya pra ka daw dai bangim snot tho ka jing khat ngayon idan gibriyo gi batang ban duwai penwai ru gempat nang ki kwa ban korbari ke campus store kidan gibriyo gi batang ban kren tin ke jomblem tip baham la bah ki kwa ban kini ke kam jingi lap kidan gibriyo gi badan ke jaka ki bakim sngo tho hang no kidan bala da pim tip ila dia hakano ko position bidan u blame the one wat if you one wat hakano ko position bidan un one wat bidan hakano ko jing shikri ba bile ege ei ba bile korbar ki committee ba bikran batai start ege jat ba jat bile batai ege company ai bisa bile batai lo ege kam ga jat ba jat u blame kwa kom ta u blame kwa ege ba pi pi de bin sul to ila de ngakren ege ne ba pin lang ba num ban ra ege jing prat ege met Namadan ki priyo ki bom tip eladi ki khat ang no ngas no tanat lapi puli ki nang ka ben riyo jong ki kam ki apostol ke dan ki jingi kai ka bakraw badin baka balang kala roy din baka jing shikri blay kala ya chikmat ke dan ka borjo blay ningkong la ya jar ki priyo ki kala ka bomot adin sana jar ki kala bomot adin de ki po jar ki priyo ki la dana po ka jing shikri blay ki apostol baro khanar ngot ki dana po ka jing tray ka bakraw ka jong blay bam de tanga tanga dan ki jing ta ki priyo ki wan ai ki jing ai vida puli ki kam apostol de ko ratang ko wen ki sipo ngi mentangi stick pala de ta ko wen ki sipo pipuli kam apostol adin ba ko wan ki jing ai adin bo wan men sim ko ki priyo de tang ba ki wan ra dai ka ta ko ni sipo klam dan sho bri para da ka man lai do ki wan ra lo de lo ke yeng sem de lo ki bri nga khwa ni tu pila da pistek ki ta de bla de pa de bri pa de yeng menta re ngem not ni ka ngi pat pat ba ko ni sipo nga tuai mi da si mga no pe de ba kala roi ka kam ko jom play ki bri ki ai ka lo ira ka jing kamen habara ka jing to re ka jom play bim dan kaman ap ko ni sipo bi bin te bo ki ai ka jing kamen de lo ki yeng de lo ka pisa kala roi ka jing bon kala jor ka por jong ki apostol ba ngani tu pi ka balang ka baning kong ano balang ka dan digi spaklor let's see na bagi banget ya delot ya baraka yuan ra agi kejat jong ya apostol bagi apostol ang ngi dan agi jaka ka bagi laya lap met no ban ya rung po finance committee la ya korbar la ya kren tu ban ya sami tu jing ai is nai pulil na ka ban riu ka apostol kala mi sik jing ya khnyum na ma bale kan mi be jing ya prat la da ki bam dei ban dan agi jaka ka bagi dei ban dan ngani tu pi ki bakla na ka position pin mi be jing klumar bat bi yu iyang to kay ga bajang ni filap bagi brio ki badan haga jaka bagi dai man pinya pisa ki klemdan bagi badai ki bam dai bandan ki dan hangta hadu men tabin lap kami jingin ya kami jingin keluar dai kita wali ongala so da ngap hai ga ga ngakren ni ga body concept ga mat ko to try haga nu ga jaka fidan
But view ini gini ba don ki jaka gi ba ngayo iba ya khle klumar tade kapisa ka tengkam tip shu shinu gadan priu ki ai ki pisam tip shinu gadan nang tadem tip man yanu thong ai ngu yu play to lenang ko ban riu kalami ki jing klumar na mar ba ki tai ki bam dai ban korban ki kam ki korbar but ai ngu yu play ba ki sunran ki apostle baro ki sngo tho yang kani ki jing klumar kami dei na mar ba ngi shakri gi ni me re ngi tip ba play le khat ngi sngo tho ye ka bentala jong hang no play khat fi ka ta ka dei ba ngak kwa noi pi hadu bentang ngi emagari ka bangim tip ila diang no ngi dan teng teng na bulu kwa kan jo lut iga bam dai banda kwa kan jo kita ban ga kwa ngana ngi fi ni ga por ki apostol ki ang tongin le ni ga bai ngin jit nyongot ki rang ba ki bran kan nam ba ki badap lo mun si ma da ga jing stan ma ngin thong ki begin pe igi ni ga kam pi sa dinga man pinya igi ni ga kam hare mangi ngin yai ne ha ga jing duai bat ga jing ha ga ktien ga job lai Fega taka dega jing shikri play ga snot nat ki snot kho ira de bo play lo khali ki bakin dan be aga jing duai ma begin yai ne aga ban bsa ban hikai ga tien ga jong play kam dai bril ga yang ban bat ga kam ga jong play begin bat ga kam pisa nga ai ngo play ga jit you Stefan ki jit ki we ga bril but bi ga bible the people tanga room to nong ban riu ga tien play ga la roi ga balang ga la nang roi la nang bun ki panget la nang roi ki ki jing shikri play balai namar haba fidan haga jaka ka bo play la bo fini i play ka jing shikri play kan roi mudur te la da fi hayeng bala da gi khon ki le kum gi kimi pa gi le gi khon kan ja yu gi yeng ga ba lok le kum ga lok le kum khpa ba nga khwa nga ngi pi gi de ga bakla vilap gi jing shikri play men ta ba bro dan bi ba bro ngi ni long nong la bro ngi la ba ni korba nga khwa nga ngi pi gi ga por da tip ba ye ga met jong ga tien ga jong play bu kuran wala da ga khmat baro khat gi de baro ga khmat nga ni tu pi ang no ga ta ga ba iyo bala da baro ga de ga khmut ang no ga ta ga ba hang no ga ta ga ba hang no ga ta ga jing kran la da baro ga de kti sino ga gital nga khwa nga tu pi play la bo ga met da sno tu ila de nga da khirpat ifim na gisni ba yo agsni ga khaddo play no fi fi no tre ga ba man ngam kwa kum ga ta ga ktien yo wang pi no tre ga ngam itu kle no na nga be ka ta ga de ktien ga ba khor ba nga twai bo play me na gisni ni ka fi ga ne bi de bin tip hang no fi dan na ga met o chong ga lai lap nga khwa ga no fi tip ila di hang no fi dan ga benta ha ga met but ga bang sotanat na ga negi shiti shiki nong Rome ba na shiti shiki Corin baro ar ga de gi nong gi khar ar da fin pule gi de baro ar ga de nong gi khar ar ban ga le se ga de ga shu jar khat ne ngam tip kum non rei ha baro ar kuran shpang gi gi ju gi jingi kai ala nong ga khar ar nong ga khar ar Rome khar ar shiti shiki Corin ban kol nong khar ar kuran be yiga ta yiga jing shakri ga bang de ban tip yiga jing ai gi jom sim jom play bi dan ka ei ha ga no ga position fidan ba pinom le klumar ia ke kam ke chop lai kata ka dei wei pi teng fin lam pin pet ba apo ke jing le football ka team mi ka ba unong ile kai tip ile di udan ha no ke position ngan ong fi mdei tang na marba ler ile de pun klumar rangi ki wei lo mdei tang fin sha ram pi pun klumar lo di ke team bro wei mare lemer si pang pile kum goal si pang pile kum fullback menang ta Davidan nang ta file ele de kum ki stopper nang ta file ele de kum angani tu if wali wali le khlu mar kum ta fide vin tibba baro ngi dan kum ke goal kum ke jing shakri blai baro ngi dan la ke position men le yu bani pen poi ye ke jing shakri blai ba ke team bro ko gen poi ke jing job ba fi mi tangi sakut ke jaka ke bangi klumar nama baro te korbar baro ban ngayo i baro banang sudah bagi kuangan orang fi gani gupar da pet bahai gani banga hikai hagano gu position fidan haga jinga dai baga jing shikri play hada fidana poga fivefold ministry kif hada fidana poga taga jaka nefi shumare kelang mare marwai ka baar ka banga hikai meta ka dai hada fidana ga met ko jong try ma pisungot ho kum ga met ko jong try fidege kti na fidege kcha fidege shintor na fidege khmat na fidege skor na fidege khmat wali chikune kin mana da fidana ga leadership ro fide fintep ba fide fin bura me ga tala do blay bu ipi ga jaka ba longi no yalam am baro ngi lai de bu ju ang ngaru bula shikri ne lai pos of nam na ga ta da ngaru ngade bendan go ngade khle ba nga kwa na fi la ga khle ga dan bon tali ru ngani tu fi ga de ga klumar ngani tu fi mi dan tang wo khle to de Jesus Christ mana bu Jesus thongi gi apostol ngani tu fi de maki gi pa ni ai
ngam kwa bangan au fi so puli ga bible de maki ki pe ki kam ko blem de baro tu bo wan jisen baro la ya jar puni ai do e de na ta dawo kwa bin snut ho ga body concept ro kan ga de jing shikri ga bang kwa ani kai fi bo plain da bo wan wat if uno man wat if dan hang no snap ai ga tak tien blay da bo if ga chaka ga bi de fin dan u da bo if haga met ga jong trai ngan pen isa ka wai ga khat do chwai ga bangan pen kot ga ni ga jing kran ka wai ga bang kwa ngan kran ga de ka jaka kum ki shakri ki jong blay ngas sun tan pala ga ni pen ngan puli fi na ga bible ladangi snut ho ya ga ni kan ya rap ngi bangin shakri u try ni sni kan pelongi bangin dan competition bangin dan setiap ta ga jing pa pra bangin sngo bangin lo marwai repun sin ngi klem po jeta ngas sun tan ngan puli fi na ga bible ya ga ni ga balai ga bang pen ifi ga position ga jing shakri play ga balai ga dai ka jaka kum ki shakri ki jong play ka jaka ga ba kum no ngi dan menta ngan pen ifi snga banganum kren ga balang nga kren nga ni por ye gi priu gi shakri yo play tangi ni pure na ka shiti gi benin kong gi koren lo nang balai di khat gi san wap so pol wang ni gi ktia u eiti u apollos but u ei paul henry tangi nong yalap tin play daga ba pilangai but u ei po wei kumbo try ula ai u wei po wei kumbo try ula ai dan gi priu gi ba khlem tip u try u ai ayu hakijing em ga nga hikaye fi managisni nga kren managisni iga ktien ge jong blay fi nga de kren ni ne de jitip lam go ko nganum tre satya banle nong kren banle nong hikai nganum tre satya ban chipin mi a youtube nganum tre satya bangan hikai ge ni voice message managisni lada ngam tip bo blay uda ai shisha ngai de jing ai ngam ko e ge jing ai tang ba nga da tikna nga kwa nga kren ni ka ku mu badon bor ngam kren ni ka klumar nga kren ku mu badon bor nga da tip bau blay uda ai hanga ye ga bangan kren ni tin ke job blay namal ko we ga daw u blay habo ai u ai ga jingla u ai ga jing ai but nga da tikna bau blay u ai hanga ye ga jing ai bangan hikai naka ta ga daw nga hikai fi tin ke job blay nga da tikna bau blay u ai hanga ye ga bangan ai ga tin bangan sai ga brio na ga tin ke job blay ye ga tangan kren but day nigga take down hagani de khat wang wap so pol u e u apolos u e pol and ray tanki nong yalap tin blay ya daga ba philangai but u we po we kumbo try ula ai u itaik tin nga kwa ba banganda ban ba kat kumbo try ula ai hu nganum tre la daw blay khlem ai nga bangan kren tin nganum tre bangan le nong kren Hai barongi kren barongi kai barongi lap ndrai fi definitive fi don ne am ke gift no play bo play da ai fi ni ke jing ai sngo ba bo da shania fi bo da ai fi ba fin la ban le gene pe wong kum ni wa su pol wong nga thong Kamu wap su pol de banang ban wan ra ye ki brio se ge jing pnem bat ba ula ye ka ban hikai ye ka balong foundational ka balong ka nong rem bat uda thong ki ka bamot uda pen scam ye ka kam ko jong play uda pen yang ye ki balang uda pen yang ye ki jing shikri play ki kraw wang nga thong ka bamot usno tho ba uda na ka ta jing ai ka ba no play ba ula ye ka ban pen yang ye ki kam jong play ka ba shai ka ba scam ka ba don bura ma ni ka prthai ba ki brio ki de scam shisha ba thong and they u pat you apolos u nganga tung u apolos u ai u apolos u bsa u apolos u hikai u apolos u ba mo pen ya kata ka bo la tung u dieng bo la tung de apolos u ba ai ala dangin so to kumta haga jing shikri play haga rigi jingi kanjin de long ka jing shikri play kala long ka bneng ga kndau haga ni gisni haga rigi si jantia harangi klem so to ngata o Apollos o ayum o Paulo tung but o Apollos tol Paulo wang ini kitin ready play bo penlong day play bo pen man na kitin kasi wang play pen man ngan si omang ako ni kitin ko shy min tapat ba day play bo penlong yo tau jing tung o Apollos o Paulo shoot tung and they bo penlong day play o Apollos shu ayum they bo penlong day play na kata kata wang ko no kum tau ba tung ru umlong lim ni tau ba ay umru and they u play kan bo pen man u tau ba tung ru umlong u ba ay umru umlong and they play kan u belong ngatuai men lagi sini bala da pinyo i ga ta kan rap ibi binum sno sarong i ga bila
naman pin le ayu mo pi le pitong yu jing thong la daw ble pen mi daw jing thong pin le ayu fila pin ay baro shi sngin la daw ya butul khong pin le ka ai de blay with tip you tiet with tip you ta ka support jong ka khando u bu snow tho lo igi igi de mu ba ai ga mariang ba ai mu ui u ba ai mu ui ga jing ma u ai mu ui wa de ko ru de blay ba ai wa pala su tong de ko de blay ba pin mi de blay ba pin long ki tiet begin ki jet ki khando but bo de blay ba pin long ki igi bro ai ga system ga jong blay ga khando ai ga mariang ai ga jing sngam ai bar khan ba kan pin mi you tu jing thong u ba dan ki so ha ga we ga sni but ngani thu if de blay u ba pin long ki igi baro banginum sno sorong ngingi chule ege bo bleu ong but people nang ni wang uta ubatung ba uta ubai kia long ka way in re way po way baro unyo pedang la jong ka bai dong ka bakum ka jing trai jong na ka ta down la kren ni ka bai dong ka to de bu jisu kren mene nang tai no Matthews nang ko binyo de khot bar po lai ka bo ang figi nong trai ki bakhlumar ki bum dan nong rem ki bisu trai klumar na ma bale wang un ai ka bai dong de sni pidanang no bleu ai ne ma fi fin thong ne wa ai fi fin ai nga khwanga nang fi dan ngini ki sim su su tau nang ki briu bisu shakri u blai kham su su tau su batai le de ka blank ndom tip su batai lo pen klumar lo de ki jing sang bra we su bat bor lo de ka kam ko jong blai baro so to ko benen ga ndo na ma blai ngani tu fi ki klem so to igni bo u blai de khat yo ab so po bu lo no thum maar bleef de gat yo palas beno no ai re baro mdan weilu bala ban sno sarong ki ta ba gile na ma de bleef bo penong ki kam ko chaw ngas no bang palan haga no position fidan menta haga jing shakr play teng teng ye pen ksan pala de balang nga kwanga no fi meta gisni tangi ga ne shwa hatu fidan ha ei meta gisni haga jing de ba ga jing shakri yo play haga no ga jaka fidan ga jaka ba fi ayo ne fidan ga jaka ba fi to ne fidan ga jaka ga ba kum no wale mod ba fi pen long ba fi am de ble ba pen long esela dengan keren ni ga kham juleo ga kwanga no fi na ne ru am ka bangile mangi ka bala ban long la dam de bo ble pen long wale sun sarong ga ta ka e ga bangale manga kam men to e ru am ngam dan jing sno sarong ngala ban keren bro bro sin re la no ble pen long yu nu sumba ba ga keren kam dan meaning e ru am takadaw ga jing sarong kan yap la da fidan principle la fidan nong rim ga jing sarong kam ju yo jaka finum la fin ko pinum la fin pen banai la di nay pen banai shi gibriu banging along ta nay pen tip na mar blai ha ga khat do hi fin tip u blai un wan pan ai bai nong i ga jing trai jing fi je bu ai bai nong ha ga no gur kom u ai bai nong da ka bu blai u ong ngan ong fi la da u blai u khat fi ba la da tongan ai nuk sa da ga ni ba fin shai la da fidei u try ye u try jong no no jing try but fi khat e no try shi jing try bekin try to kam ka ba ma fi ku mu try fi khat la da fi pha ye ka ba un pusharai ge ye henry u le pen khoi per u le pu leng kha shi dien da fi wan jan me fi yo i ba u try tang ba ka yeng ga sa kum chu ka klem ka la dur kat ba ga leng kha kala khoi nga kwa nga nong fi ha ga no gur kom pin ai bai no nga tuai men da ga sngi ba pin poi shata ba bo blei pha ban pushara yeng tongin pushara ge yeng la ro pha pu leng kha tongin blei pushara ge yeng ringin pu leng kha ha gi ni gi sngi ngi klem sngo tho ele de ha ga no ga jaka ngi dan tongin kin jo iki e ge jingem ban shi le lot iki e baro namar pin yo bai no no try pet ba yo fidu bai no ngas ngut nat ini ge khat ka bakhandai ka ba am so polwang stiski karin ge bin kong nong ge balai wang ge khat bakhandai ngi along ki bi tre lam ba play but pi along ka len cow play but ge ching tai ke play ngas tunat ini tien bang ngi along ki bi tre lam ba play ula khat ngi ngi ni tre ba play ndai mangi ndai manga wale dan nga ngi hangni mdan e ru ya ya ga bo play la khat e ge ta le na ma de tang e ge ta ga bo khat e ge ta ga no ya kita ki bo la khat e ge ta un pen ksan bari kita ki bo pen ksan ye ki un pen an buram blay la dep thmulu pa e ge ta un khat bari kita ki bo khat e ge ta un pen ksan ang bible haksti shi nong nom no ba pra pulir khat ba pra ter gong ye kita ki tien kita ki bo la khat e kita blay la thmulu pa bari kita la khat bari kita ki bu khat i kita un pengkesan i kita ki pengkesan un i kita bula pengkesan i kita un penan buram but dei ne kita daw fi defin snot hu i kita bo blay ha bo la khat ula khat
but haga no position fidan haga jing shekri play tangin dan ni kini bangino mi nginom dan competition para mangi la way ai utnang ban thung balai phim ai hagi ni gisngim dan ba ai ngi le la ka jong ban ngi perkhat la lai niam la lai balang na tuai hagi ni ko por tangin break igani ni gisngi tangin ni appreciate iwe tangin mi kini buram ngino mi kwa bani paun rei tangin perkhat ige hima ka jong play tangin perkhat bari tang play bo penlong ige bangi le namar haga wi gisngi ga bible kong hangni pipuli kini apsu polu de kren ke tien ke bujile ba na ga khat ke bisi fau jong nang ko balai udo ong kat bakum ke jing ai play ubal ai nga ku murang ba nong te bustan ngala sengi ga nong rem to way pat but to ti way pat utay na lo rei la da rei tu way po way ul sumar kum utay na lo namam dan bala an seng da way pa ga nong rem na lo ta ka bala la seng ka bala mu Jesus Christ kain ka ta ga dai ka tien ka ba le seng ala ban peteng biang ni ke jing kai ha ki way pat ki voice message nga next rei ka bang kwa ngan kren ma ta si dai ha gi ni ki lightly kwa pin snga ba ha gi ni ki lightly fidan em hagata ga jaka ga badan ki dugi santali ki jing shikri fidan haga no ga jaka ga position ga bakum no ga mat ga jong trai bat ga balai haga jing dai ga jing shikri blai fidai ki bakum no fidai ki bathung ne ki ba ai bat hang no fidan mata sngi nai ko ba ga deu nong seng ba ga deu nong seng nama wat wa so pol wa nga seng e nong rim dan ga ba ga nong rim ga seng lai tang ga ta ga nong rim ga ba deu Jesus Christ tangino mi ko bangi degi founder namam dan founder gi ma ko jong play founder jungi de Jesus Christ ula sengi ga balang ki kredap juga dujok ki nom la ika o de try de founder o seng daga way pat kan ma fi mi yang ga way pa nong rem fi yang how Jesus Christ but ki kredap juga dujok ki nom la ika ta jaka ga bu try la seng tangan duai gi ko pol ngai ki kan play gi kmat jong fi but ngada ngai ki kan yarap fi shakri yo play tangan duai gi ko pol ku try ngat wai na mta gini ki brio baro gi be shekri me ablai gini ga long kirpang na mta gi brio gi be shekri me yinum kirmen ken try ban shekri me ku try tanama bangi la shukhat kirpat me a try yinum kirmen ken try tanga ga ta ga bangi ongi la yalap ga keteng ga jam limning la be gi so limning la le ki kamba are try play bangi na wat bangi de shim ki ai gini bangi de bandan ken try ga jaka haga ba mela bu yingi a play haga jaka ga ba mela set up haga jaka ga ba day ken try mela da pin shi man wan ching ni ga kindau mela ya lambrao gi jing lambrao ba mela wan man ai gi jing ai gi pri mela pendap i ga ba tli baro ba mela ai po ga balang ken try ini santli gi jing shikri ikai ini gi banget ku try begin nang banom shumare lemir re begin dana ga jaka ga ba day bandan ba try begin snothu ila dia ga benta ga ba kumno ga met gi dan try beginum lei barok skor beginum lei barok ke khman mangi don la ka jong ke rule ha ga met ke jame mangi dei ban le ablai nga try ru ko pa ba kum ki briu ki beshkri mangi dei ban tip hang no ngi don kin try na mangi ni o e ga bai no langi dei gi ba ai langi dei gi ba thung dei try barok dei ba mami ablai me me ni o buram na ba dei mami bo pen long dei mami bo pen man ba try ngi ni o bai no ngi ta gi jing try ki jingi try nga tuai ba men pen long ngi barok i be yo snow ye ngi jing hi kai mangin shim khiai ka bahagi ta gisni haga ba men ai bainong ba menom ong ngi bengi de ginong trai ki ba bakhla ginong trai ki ba klumar ri try play ba men piangi bengi de ki ba yai ne ban shakri me dagalan ti ki ba dai haga ta chingwan ke jame try ngi ai dot shame ko puram ka keteng ge dong chi sungi tuai amen ba amen to blame ko khui fi nga kwa fin snap hai ni ke chingi kai ai snap ro namar lesi gala ban long kham jliu ki ka tu ne badang shu sudang de gala ko chim to pa de feel de fit play chim to blame ko fi ko blame shi